Haga ba menengkong U Blei ula thau ia ga beneng bat ia ga khendo. Ka Bible na ka kitab Genesis kaya thu kumta. Bat barok ke jing penlong ki balalong ha ka khendo la penlong da U Blei. Ono U Blei ula la penlong ye gini egi ai barok U Blei ula ong tonginya thau ye U Blei. U Blei ula don ga jingieid ga ba compare ya uta uba u unsa thau. Bat kani kalau pen perkhat yang ah, babalai U Blei ong shuong tolong U Blei. Kam ni kaba U Blei ban ong tolong U Blei unlong. Henry kata ke jingieid ke U Blei U Blei. Kalau penlong U Blei bu udah kuat ban tau ban sandur ya u dala ki jong ki kti ki jong u. Kaba kham snow tenat chushuk ngin syam nak ktin ke U Blei. Kaktin ke utrai ke thu bu Blei ong sendon tonginya thau yu u kat bakum ke JISU jongi hi. Om tang kata namar kata ke jingieid U Blei yu Blei. Ula ai sendon ban sensyar ya barok ye ki ba u ula penlong hau Blei. Bat kani kalong ke jingieid ke ba pela. Ke jingieid ke ba nadu mendang nengkong. Kacingieid ke baladan lupa haka doknut ke jong U Blei. Namar kat kini ki ai barok ke ba U Blei ula thau ula penlong. U Blei ula ai nong kenti ya gani barok hau Blei. Baka tin ke jong U Blei ke thu bula ai u banlong nong sinsyar haka ni ka perthai. Hanrai ke basosi ka long. Bakat kini ki ai barok ke ba U Blei ula ai hau Blei. Daga jingieid barok U Blei udah ngelek persyak ya ka hukum jong u. Daga balek pop bat bam sendon ya uding uba U Blei ula adong ban bang. Hoi ka Bible ke thu na ka kitab Genesis ka lanong ka balai bakum no ba usaitan ula wan ha ka dur ka jong useng ba ula penshoy ya ka im ba kan bam yu tu so bat kum ta ka imro kala bam tu so ba kala ai kum ta ter ha hu adam ba uru un bam yu tu so rei ka ne ka shulong tang ka dak ban pedi ba kum no ba U Blei uhap ka pop Harai ka jing shisha ka long ba U Blei don ye ka jing sngongo ha ka doknot ka jong u kat kata ka jingieid ka jong U Blei ka ba U Blei ula ailut ye ki ai bara ha U Blei penban u sngo sarong la de ba u perkhat ye kata ka ba U setan ula pensho yu u ba uru un long kum u weina ki Blei ba kata ka la rung ka doknot U Blei ban kwa long Blei bat kata ka la penbitar yu Blei. Haga cakra cung kacing ai U Blei ula penroy de kacing pang haga Blei. Bat temro ye ka khendo na ka benta U Blei. Hadin kini gi ai baro kapor kisi ki yai. Hanrai kata ka jingieid U Blei na ka doknot ka cung U Blei kam shem la chano. U Blei haba ula khmi U Blei la shu ban supet ba U Blei un jinjar. Un pang bat shitom bat ba un shu yai hap ha ka pop kum ta U Blei de ga jingieid ka ba la ban ong sa shi sen pat U Blei ula chet da ka wei pat ka lenti ban eid ya U Blei kata ka long da ka ba ula pha ya u khon ba eid jong u JISU Christ kaktin ke jong U Blei pinsyam na ka gospel ke jong Yones ka lanong ka balai ka khot ka ba khanreu pinsyam tu ong ba U Blei ula e kata ya ka perthai kat ba ula ai tino ya u khon bala kham marwai ba u ro u bangai ha u unom chat sho hanrai un yo ya ga ching em ka ba bom chikut ba U Blei ula pha yu khon ju ban wan long breu shakani ka perthai ban peneme ban penkhya ban pelan bat ban map ya ka pop ka ba U Blei ula le bat kani ka la cha archer snem menshua haba JISU ula wan ka perthai ula long ulok chung ki nong pop ula long ukpa chung ki khon sweat chung ki reu kon thei chung ki rangli ula long uta unong aibam ye ki bathan bat ki basliang ba ula long ro uta unong penkhya ubadap da ka jingieid barok kinong pop ki wan ha u
ula pencem iki ba ula map iki baru JISU ula hikai iki ia kata ka cingim ka bom cukut bat ia kata ka hima ka jong U Blei kata ka jingieid ka bekersoi ha ka donut ka ba omdan kenten na thlej ban batai U Blei ula kami kambiang tangkat ni yu khon jonga ban sulek ban hikai ban lek ban penkhia ban lek ban sumap ya ki breu na ka pop ka chongki U Blei ula sha sendan ya lau chong khon ban yap halo chung ka dingna ban suspa ya ka dor ka ba U Blei ula sha ram ha ka pop da ka snam ka chong u ban penem om tang yu chu henry ya ki chat ben reu baro ki badon ha ka perthai kani ken kalong kata ka jingieid ka ba U Blei udah cit kam dei kata ka jingieid ka bada ka jing snow kong ba barok ki breu menta ki long bencen lada U Blei uet yang de ka jing snow U Blei un snow eid ba un sosen eid tang laki chong ki breu ki ba u udah cit herai kani kalong kata ka jingieid ka ba u hap ban chao ye ka snam ka chong u ban cit ban eid om tang yu khon swel herai ban eid ye ki chat ben reu chung ka perthai barok pada banga perkhat ye kani kat no ngapat ka donut kat no ngapang ga mensem banga perkhat ye kani ka jingieid ka jong utrai ka bangi kum ki breu ha kani sngi nyelek persyak ye kata ka jingieid nyim khain kor ye kata ka jingieid ka ba U Blei ula dep anwan thet yang ngi menswa da ka dor pa to ka snam ka jong u ta ka dau pin sham da ka tien ka jong utrai na ka shiti shikinong koren ka benengkong ka lenong ka ba nreu ka khat ka ba arpo ka ongkum ni namar la thet no ya pi da ka dor ba bat kata ka dor ba ka dei ka snam ka jong JISU la penmong yu namar ki ching rengkang ki chongi la pen wet yu namar ki ching le bom hok ki chongi ka ching pin stom ka ching sok chongi kala long halor chongu bat yu try chongi la pen yap bat la tap yu ka jingli ka long ka jingieid ka kata ka jingieid bat ka cubap kalong ka jingieid ka dei ka jingieid hato ngila jet na em ban eid yu try ko utrai ula jet yeng hato ngila long kloi na em ban jet ban yat ha ka lenti ka jong try ko utrai ulawan ban yat ha ka lenti kum bangi U Blei nyat kane ka jingieid ka jong try kam kut tangkat ni U Blei da kata ka jingieid ka jong bat da kata ka jing ai ka jong JISU Christ sa shi sen pat unwan ban shao ye kita ki ba ula e ban pen shong sundan ha kata ka yeng ka ba don shibon ki pulat shong ne ka tien ka jong twan na ka gospel ka jong Yohanes ka lanong ka ba khat sao pen shem ka ong kom ta ba ka yeng ka jong pa jong au JISU ye tho ba don ki bon ki pulat shong ne lemda kom ta ngala ye tho api ba nga salek ban kre ka chaka ye pi onang ngala lek no ba ngala kre ye pi ka chaka ngan wan pat ba ngan shimti ye pi haladehi berkata kalau nggak besutenat berkalong ru kat lo ke bedap daga cingkeman ke bekrau ya kita ki breu ki ba utra ula chet ban eid bat kita ru ki breu ki bala chet ban eid ya utra bat ke basnusur khai kalong bagane ga de ke jingieid ke bakaddo ka jingieid ke bakaddo ka ba omdan lat syu pat da kumwe ya kita ki ba utrai ula kentaj namar baki kim shimla chet ban eid yu try ka jingli ka long hato phikloi na em ban chet ban eid yu try kumbo try ula chet ban eid ya phi kapor kadang biang ladangi ni chet no menta ban eid yu try ladangi ni chet no menta ban le ya ka mon ga chong u ladangi ni chet no menta ban shakri yu try ka ktien ka jung try na ka gospel ka jung Yohanes ka lanong ka benengkong ka dekhat ka bakhat ar ka ya tho bat ka onggum ni harai kat ki bala pediang yu ha kito ula ai bor ban long ki khon U Blei kata ha kita ki banget ha ka kerteng jong u ki bala kha om na ka snam lemne na ka mon ka do lemne na ka mon U Blei harai na U Blei parolok ba ye kani ga di ka por ri phi be pinchiet yu try pediang yu Ukti terakhir ni kaya thua ba kat kita ki bela pedang ula ai bor ban long ki khon hatong nyem kwa ban long ki khon ki jong trai perlok ba ye
kisni ke cingwan ke jong try kalah jan harai kapor ye phi ban kala ka bomot ban IT pat chu try kampat kot wan no manta u JISU u ye phi wan kloi udang hot u JISU u kwa ban kedup ye phi